Khublei paralok ïa phi sa shisien. Kumno paralok phi khlaiñ phi shaiñ. Phi tip sngewdiaw bha mynne ka sngi sngewdiaw shisha shisha. Khie thiah mut ban dih sha dei dud da khie thiah da dep da mut leit bylla i pyrsa jong nga te da poi sha jaka ba set kata ka scooty te ka la jah. Ka jah, ka jah mynne mynmiet te. Mynne mynmiet. Ka jah te mynne mynstep da la peit kam don shuh. Te ngim tip kein mano ba tuh mo. Te jynjar ba ani ka jingjyllei kine ki nongtuh scooty te la palat phi. Palat. Mynta em tang ban leit bylla pyrsa jong nga ruh. Um don scooty te. Te nga Te ngim tip mano ba tuh te, te ngi la dep wan ai FIR sha thanat police station mo. Hapoh police station Dawki ngi la wan ai FIR ïa kata ka scooty ba ka jah mynne mynmiet. Mynne mynstep ngi tip ba ka jah. Te tip shuh paralok te ngi dang ïoh ne ym ïoh shuh te ngim tip ïa phi. Ni ka jingpah kata ka. Ei, mane ka hun na mo jale. Mane shrang sning na. Mynne ka sngi em tang ban ak reel, tang ban leh reel, ban leh ei ei ruh long. Ngam sngewtynnat te. Ngam sngewtynnat ei ei, sngewtension bha ka scooty ruh em. Kaba rem ka scooty. Dei kaba tad mo. Ka scooty ka la poi shi lak sanphew shi lak hynriewphew ka scooty. Ba dang shu thied tang duh phra bnai ne khyndai bnai ne kata ka scooty mo. Te la shah tuh dang don loan kata ka scooty ruh ka dang don loan te. Te ngim tip shuh kein kumno ngin leh mo paralok te sa ai jingmut lem mo. Kumno ngin leh namar ba ka dang don loan te. Ka dang don loan ka scooty. Tip shuh tip kumno ngin leh. Te sa ai jingmut lem ma phi paralok kumno ngin leh mo ïa kata ka scooty ruh. Ngam tharai re ba ngin ïoh shuh te ïa kata ka scooty. Tip dang ïoh ne ym ïoh shuh, ym tharai shuh re. Te hynrei sngew jynjar mo ïa kata ka loan. Ba ka dang sah lada ym don ka scooty te ngin ïa leh kumno kein ïa kata ka loan. Halor ba ngi dei kiba duk ba suk ba duk ba shah. Te sa ai jingmut lem ma phi paralok kumno ngin leh mo. Te ka FIR te ngi la dep leit ai sha thanat. Te tip shuh hadien katno sngi ngin ïoh pat ïa kata ka scooty mo. Te mynta hangne em nga wan ban ïathuh ïa phi. Te ïa kata ka jingeh jong nga te. Te ngi baduk mo kat ka da ka scooty ban jah te ym dei shuh ba kai mo kawei ruh ka scooty ba leit bylla. Ym dei ka scooty ba leit shangkai, ba leit kai kumne kumtai, ka scooty ba leit bylla. Ngi ba jngai ka jaka leit bylla em te long buh da scooty te. Te ai jingmut lem paralok kumno ngan leh mo ïa kata ka loan bad kata ka jingshah tuh mo. FIR te la dep leh hapoh thanat police station Dawki. Leit ai FIR tip lano kin Ngin ïoh mo ïa kata. Te nga ong, nga ïathuh ha kine ki paralok parajor jong nga mo, ki paralok parajor kiba na jan bad na jngai, khamtam ïa phi kitu kiba sah khap border em. Te kiba sah khap border, te sngewbha da sumar bha ki kali jong phi, ki scooty jong phi mo, ki tiar ki tar jong phi. Te sumar bha mo, namar am ni ki nongtuh te phi. Ni sngewthuh sngewthaw shuh ra nongtuh. Peit ngi ngi sah hapoh khap border. Mo. Te men ha kane ruh ha ïing ka hip kynsei jong nga wan rung nongtuh. Wan rung nongtuh. Dei dkhar Bangla imat. Te mi thuh dur ra mo. Te ki ïathuh kein ïa nga la shai. Te la jan pom da kawei ïa u hip kynsei jong nga. Te mynta pat ka scooty jong nga ba ka jah ngam tip mano ba tuh mo, ngam tip re, tip dkhar, tip Khasi, ngam tip re, ngim tip mano ba tuh kata ka scooty, ngim tip dei dkhar dei Khasi mo, ngim tip. Te hynrei ka jaka shong jaka sah jong nga dei ha khap border mo. Te nga kyntu ïa kine ki para ba ïa sah khap border ban sumar bha ïa ki tiar ki tar jong phi, khnang ba kan sep mo. Khnang ba kin shah tuh kumba shah tuh ma ngi hangne ha ïing. Te phim tip re paralok mynshuwa mynshuwa lei ka mobile jong nga la, mobile u khun jong nga la shah tuh. Shiteng miet shiteng synñia. Ki plie da ka skylight te. Ki plie da skylight te ki ïoh kata ka mobile. Khun jong nga arsien. Shah tuh mobile. Ta naduh mynshuwa la don shi snem shi ar snem ba shah tuh mobile te. Te mynne ka sngi pat te ki bah da ka scooty te ani la sngewsih bha te. Te kawei ruh nga la ngoh te paralok kumno kein ki nud ban rah ban tuh. Lada dei dkhar ruh, lada dei Khasi ruh kumno kein ki nud ban rah tuh. Ka Lanpot ka don hane. Ha pyrshah Lanpot ngi buh ïa ka scooty. Te don ki trok natu natu, don ki trok, ym dei tang ka scooty jong nga. Ym dei tang ka scooty jong ngi. Ki kali rit ruh ki bun hangtu, scooty lei hangta don ar tylli mynnin. Ar tylli ki scooty ki don. Hynrei ïa kata ka scooty para shnong ma ngi hane. Te ym don ba rah re. Tang ka jong i khun jong nga em shah rah. Te kata kawei pat la kham rim hi, kata kawei ka scooty. Te hynrei ka jong i khun jong nga pat ka dang pat dap tang shi snem ruh te. Te nga la ngoh kein kumno kein ba hamar pyrshah ka drai pot, o ka Lanpot ngi buh mo ïa kata ka scooty. Ba ki dang nud kita ki nongtuh ban wan tuh, ban wan rong, ban wan rah. Te phi tip em ka Lanpot ka don hangne hapoh Dawki paralok. Te kumno kein mo ki nud halor ba kat da ka Lanpot. Te don em ki BSF ki don, te ki shimit shimit ki BSF mo ki don hateng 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 hateng. Te nga la ngoh kein kumno kein ki nud ban rah. Ani jingtriem sha ki nongtuh te phi la palat. Te ynda mynne mynstep te leit kylli u pyrsa jong nga mo ïa kitu ki BSF hapoh Lanpot. Te u leit kylli kein mo, u ong ka bha mo katu ka kamera jong phi, ka CCTV kamera jong ka Lanpot. Te phi te phi don CCTV kamera te sngewbha se mama pynpeit lem mo ha CC kamera jong phi, ïoh don, ïoh ithuh mo ïa kita ki nongtuh, ïa kita ki ba rah. Te hynrei ka wan jia ryngkat pat da kylli ïa uta u mama. Ïa uta u mama BSF, mama shipai. Te u ong pynban ka sniew kata ka CC kamera Lanpot. Te nga ong kein kumno kumta mo, kat da ka Lanpot. La dei em ban bha ka CC camera, kat da ka jingtrei sorkar mo, ym dei re paralok. Phim i re mynta. Wat ki guest house, barit barit ki guest house, barit ki restaurant, barit dukan, barit ruh don kamera CC em paralok. CC camera ka don beit. Hynrei nga sngew lyngngoh te kumno kat da ka lan bot ba ka sniew ka CC camera jong ka. Ba ngi leit pan jingkyrshan ban peit mo ha kamera CC jong ki ba ki ong ba ka sniew te. Pyrkhat lem se paralok. Kat da ka lan bot mo. Ka lan bot te la kawei ba em. Ka la pawnam ba em hapoh ri India. Kat da ka lan bot. Kam don CC camera. Phim sngew lyngngoh re paralok. Te ka scooty jong nga, nga buh ha marpyrshah ka lan bot. Ka ïing jong nga ruh ha marpyrshah ka lan bot. Ka ïing jong nga. Paralok. Te ngan ong kumno kein mynta. Te nano nano ruh ngim ïoh jingïarap te. Hynrei te lada ka bha katu ka CC camera hapoh lan bot te la suk em ngi ba sah hane ha marjan la suk em, la ïohi em mano ba wan tuh, mano ba rah Khasi ne Dkhar ne mo. Hynrei te kat da ka lan bot ruh kam don CC camera. Ngi lei baduk te mo, ngi lei baduk te shaei kein ngin ïoh kata ka CC camera ban buh, ban wah ha katu ka ha ïing jong ngi. Ha tu ha jaka ba buh set kali mo. Te nga mut lashai ngan leit hi ma nga ha lan bot. Te ngan leit pan jingïarap mo khyndiat na kitu ki mama. Te lada long, lada ka bha katu ka CC camera jong ki, te ngin phah wad lem mo ban ïarap lem. Ngi ki baduk te phi ngi sngew jynjar bha phi paralok. Tang shi snem ruh pat don kata ka scooty mo. Te lada katu ka CC camera lan bot lada ka sniew shisha te ym lah leh ei ei pat paralok. Ym lah leh ei ei. Tip shuh ngi dang ïoh ne ym ïoh shuh kata ka scooty mo. Tang U Blei hi ba tip. Tang U Blei ba tip. Nga la dep share lut ïa kine ki jah ka scooty jong i khun jong nga, te la dep share lut sha ka shnong, sha ka shnong long la dep share long nga hapoh group, WhatsApp group kein nga share. Te nga ong sngewbha lem mo, peit lem ïoh don ba ïohi ïa kane ka scooty khun jong nga te sa contact lem ha une u number phone mo. Te nga ong ai jingmut artat mo ban wad ïa kata ka scooty. Te ki la ai jingmut ruh bapli mo ki paralok para shnong jong nga. Te sngewtynnat bha ïa ki paralok para shnong khamtam ïa ki para marjan marpa mo. Te ki la ong ïa nga leit ong ïa ki BSF ruh mo. Ngan leit ong ïa ki BSF ruh ban checking bha mo ha khappud. Te nga pat kumno kein ngan leit ong ïa kita ki BSF, haei ngan leit ong. Nga ngam tip ei ei re ïa kata. Haei ngan leit ong ïa ki mo. Nga te nga tip tang ha police station, te nga la leit ai thoh ha police station, la leit ai FIR, tang kata hi nga la dep leh. Te hapoh BSF pat ngam tip sap kumno ngan leit ai kata ka kot mo. Te don na pdeng jong phi paralok kiba sngewthuh ïa kane ka jingkren jong nga, kiba tip, te sa ai jingmut lem mo, kumno ngan leit hata ha BSF mo. Shaei kata ka office ki BSF ïoh ngan leit mo. Te ngam tip re. Te nga ne sa ka jingkhuslai sodai mo. Ngam tip shuh mano ba tuh ïa to scooty, tip Khasi ne tip Dkhar ne, ngam tip shuh namar ngi ne ba shong khap border em, ngim tip shuh. Namar bun sien hi shane em, u Dkhar ba wan tuh mobile, ba wan rung tuh sha ïing sha sem briew em, bun sien hi dei u Dkhar. Te ha kane ba tuh scooty te ngam tip shuh te mano ba rung tuh ïa ka. Te ni nga mynta em tang ban kheiñ kot ruh long ngam ïoh por te. Kawei ruh tension te phi, jik tension mynne baroh shi sngi. Te lada don ba tip paralok mo, te ïa kane ka scooty, te ka number scooty em, ap ngan batai ïa phi mo, number scooty. Peit kane paralok. Peit ne paralok. To ngan buh ha comment section mo paralok. Ha ki dis, ki ei kito ngan buh. Ngan buh ïa ni. Ngan buh ha description mo paralok ïa kane ka number scooty mo. Ha description mo. Ngan buh ïa ka number scooty bad ïa u phone number ruh mo, phin call hangto khnang ba phin, lada phi ïohi ïa kane ka scooty jong ka khun jong nga te sa call lem mo. Sa call lem mo paralok. Te tang kumta hi ngin buh noh shuwa mo paralok ïa kane ka live video jong nga.